kum kalong kemi ngapan pau hang ni ya kajing snyuk ya halor jong kajing le jong ka sarkar ka ba men shua menta lakot chaki san peutali tam kisnem henrei hadu menta nyimpat yuyu I ba kene ba ka sarkar mikhalia kalala bat penbe yau put usam lane ya kane kabelaj kapa ki ong kapum umyam kabala sekolah na ka sarkar asam bat ka sarkar mikhalia kidei pan poipe ya kabelaj sha asam lengba jong kane kapung umyam te halor jong kane ka video ini ikong ila pen pau da kecil sukhya kum kalong kumi kapa jaibi nak por shakapor hapo keransan social media bat ila pen pau sibun kichinge habayade bat ki khun samla habayade bat ka imlang ka salang bat tungini snga parlok ya kane kecing ai jingmut jong ini ilong kumi ibadon shisha kamen sim ban ya rap lane ban tenrong lem ya iwei pa iwei hapo kane ka state ka jungi te parlok klem da slam tungini snga bat pin suthu khamshai ya ka ei ka ba ikran bat ka ei ka ba I ai jingmut na ka banta ka imlang ka salang kuble shibun kuble ya phi paro sarkar jongi hakisnam ke balala hakita kisan fusausnem kidei ki bom shim la shim khia ki bala bu jing e ya ke kane ka sarkar ka jongi kane ka sarkar MDA tu hakaba kapoi ka kanti jongka kaba kalakut kataka bor jongka simen hakaba yade jongka MCCL kalakut na do ka arhajar khatsan hakaba yade bakani ka jingking kani ka dam kabaladen ya wa yam kalakut ka arhajar arphau te kata ka dei kaba kuma kini kisnam hi kite kiba ka sarkar kalapan I la kitarik ba ladan kamban repair baladan kamban penthamai namar ba kapor jong kado wilat kalanang telot bor dikata kadai kaba hakita ki jing tho ki bangadang yo I dang hakini kisnam bat hakita ki por ki bangad nadu ngadang khana ru bangala jutip ya kata ka boarding jong ka asam ba kathang ai bat bangatip ya kata ka jing kiu ka pelait ka jongi namar ba nyihapan pasabat ya kita ki asam di hatu kata lada kadai ka jing bakala ka jonga ni lada kadai ka jing bakala jongno di balai ki sarkar kim jupen syai ya kini kimat rekam jong kata ka sarkar kamu ba kita ki sarkar mana badan kita ki jing job ki election balai kim ju ai jing keran nak banta ki inu kita ki project ki bakin pentrai bat ki pisah ki lapan lut kumno namar bahak kapor bapan ya kabut kila keran bin babin ki ai ki mat ki bakin trai nak banta ka jela dikata kadai ka bapan syayong nganyangi ba kata ka jing tho ka bangalayo I dala ka khmat jonga bat kat kum ki kam ki bapau manta ba kadi ka jing bum jing tho ba ya ka sarkar ya ka jella Meghalaya on sajo apura tat on dala siu ya ka Hydel project jong ko umyam di hatu kata ka Hydel project boarding kapa ka sarkar pedeng kalamang ya ka asam baka dei ka jela asam di hatu haba ka Meghalaya jongiru kaladon ya kadla ka jong ka jela kapa kadai banyo aru la ka jong kata ka jing mang tingka na ka banta kita ki project boarding di hatu balai shim don kum katapat kaban siyo no la ka jong baka asam ru kan yo no la ka jong lada kata ka Meghalaya jongi kala yo ya kan ka boarding jong ka asam jika kata ka ba ngayai ban hang ni ngadang la kut chipen kut ikiril jonga namar ba ngade ka brio bobun kam ngade ka brio ko banga hap le shibun ki kam henrai nga e do ki kam namar ba ngadan ketingket khli ya ka jela ya ka jel pen rio pro ko wai dikata kadai kaba katkum katu kajing jubab jong imadu restuan ru kaba ila jubab baka sarkar Meghalaya kala depsio ya kata ka boarding ti palai pat kirang mi kitu kijing jah ki kaput pat kitur kila jakum tak bakala dan ha kata kajing tho ba on sa ayo put usam tat on dala siu ya kata ka Hydel project jong umyam dikata kata ka banga kwa ban panting syai nak sarkar hatu balai don pat da kata ka jing sanction ka sarkar pedeng ya kata ka wai ka project na ka banta ka Meghalaya pat kanang ba
Ni kita kinang bengin kahalayaru ngin long try no ela ka boarding. Bat kata ka project ka bade bakan mang ka sarkar na ka benta ka may kahalaya bade kan day no ka benta jong ka sarkar Asam. Namar ba? Kadwan tay ya kan ka dam ha kan ka jala ka jongi. Ha kan ka jaka ka jongi. Ti kata kamut sisian bengin layo kan ka jaka jongi kala ha ka jala ka jongi. Kamut ya ka asampat ka la day ban ay no la ka jong. Ti kata ka day ka ba ngapan ka jing kerpat ya ka sarkar bahkan ajing pensyai halor jongi ki pa na ka benta kan ni namar kan kala kata ajur ya kita ki jaka ki baya de ki hapun kaya ya de bat kita ki MCC ala seorang bat ka kata lut hadu kita ki jing wan jong kita ki tores ru namar bah ki tores taksi ki la ban ya kat bamon namar kita ki all India tores taksi Henry ki bus de kim la ban long man ta ki spa tali kita ki bos hisni ki banga chupet na ni kasurok jongah ni ki ba kiu shatai sa ki balik chatai sa ki balik chatia kat nus hajar tali kita ki bos ha ka hisni kata kamut kata ka ba katan ayu kata ka jimut jong kata ka ISBT bat kata ka bala kata jur ya kita ki pa jong ka jela ka jongi banga pancing syai mata nak sarkar bahkan pensyai yang ngaru langa dunah ai bat kan percaya ngaru ladang ai ka wrong information ya ki pat pa kita kata ngakerpat bangan wan ra kanu ka bat banwan ra ka jing ya bet ya nanti ha ka dela ka jongi kanang ba kita ki samla ki jongi ru kendum penduk bor ya ka sarkar ha ka bawan ra ya ki project dikani ka diga bala pensyai bahkan ni ka sarkar MDA kadai ka bala susya ban ben ha kita ki we ki sarkar ki ba om shim lawan ban keren ya takamat bat om shim la pensyai bat om shim la trai shitom ban pan no da ka wai ka project na ka bentak Meghalaya kanang baka asam kan jo ala ka jong na kading penlut ya kata ka project ka banak bentak ka asam ni layo mangi kinong Meghalaya ti kan mot kala dei ban sanction sa da ka wai pan na ka bentala ala ka jong ka jelah